Ka tnat election ka Meghalaya ka dang ïaleh katba lah ban pynthikna ba ka jingthep vote ha Sohiong kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih ha ka 10 tarik u Jymmang da ka jingpahara jong ki san kynhun ki shipai Central Armed Police Force, kiba la buh ha kane ka constituency. U Chief Electoral Officer i Bah F R Kharkongor i la ïathuh ba la ïoh lum kumba 60 tylli ki tiar siat ba la wan ban aiti bad san tylli ki mukotduma la dep ban register hapoh ka section 107 CrPC. Nalor kine, 24 ngut ki briew la dep ban pynhap hapoh ka aiñ preventive sections. La buh ïa lai tylli ki police checkpoint bad la dep ban pyntreikam ïa phra tylli ki non-available warrant haduh mynta. I Bah Kharkongor i la ïathuh ruh ba ki sector officer bad ki zonal officer ki la leit ban jurip ïa ki polling station. As of now, the preparations are ongoing. I've already had a detailed review meeting with the district election officer, the returning officer, and the police machinery. And so far, in terms of electioneering, it is not very high intensity. Though we have already, I mean, five companies have been given by the MHA and by Election Commission, and I myself will be undertaking an inspection of the polling stations.